Kaseng Neutrab Youth Council Nongpo Circle hapo kajengalam usamla Tony Shela u General Secretary, bat usamla Mission Tron u Vice President lambat kinongelam shnong joko shnong lum ka ha ka ar pusat tarik unailar ar hajar ar poar, kilalit ban jurip bekawi kasurok ha ka shnong lum ka kabadang hap hapo ko umsning constituency. Ketika surok kadai kabala rim tam bat kelakot syakashis pak san posnem bat kumba santli kishnong ki baju ya juyeng na kani kasurok kata kashnong rendi lum ka umsaw nong dhi ka solan bat ka mouthlen kite kisantli kishnong kilamar ka jing ka bakraw haki babun kiliang menta la ki posnem la ni laban ong la ka shispa san posnem menta na kadaw ka jing bambiang ka surok habakran chiklat pathai khubor urang bashnong kalum ka uba ar lengdo ulai thu ba yakane ka surok la shuyo tangbanti kabalayo lengba naga scheme BRGF jengusnam arajar khanri hodu kharnyo hakapor jonga jinglong MLA Dr Celestine lengdo badha usnam arajar arpau hakapor bawan ga presbytery la shuyo ban maramot kat ban biang Kaliang jingi ka Neutrab Youth Council ka HYC Nongpo Circle dahdin bengilayo ya ka jing ujor khamtam lagi paiba nong songsnong jong kine kithan ki bakenthop ya santli kisnong halor ka jing julor ka jing jot rathai jong kane ka surok te menta ka step ngilayo banwan sakhi na kaliang kaseng rengkat batu rangba snong ban borom jong ka snong lum ka te kumbangi yo hi kumbangi wan yu kejat hakane ka por ka menta ngilap dala ki jong ki khmat ni sakhi ba ka surok kalong sisa ka bala jot rathai hadu kata kane ka surok ka basdang nadu nang tai na napo haban keu ka surok kalong ka keu te hendrei ka thliu ka sar bat kumta ter bat lada kane ka surok kalong hakane korkom ki paiba nong snong jong kane ka than kinmat ya ka jing ka bakraw khamtam lada don ki bapang ki basitom lada don ki ba jia kumne kumtai kamut ki hap ban mat ya ka jing jinjar na marbali ba kimla man penkiu ya kali juki nang tai na po shadu shala snong ki hap ino kali siteng lenti te kane kan kata sibun ya ka songsuk songsaing kan kata sibun ya upai ba babun balang namar kumbangi tip hi ba kane ka surok ladangi nadu namar ngar hadu dangi pois nong hakane jaka kadon kumba 100 kilometer ye te lada 100 kilometer lada ka surok insya yat kumne kan long sisa ka jinjar ya upai ba mat kalong ru kai ka ba ngi kum na kaliang kaseng ngi dap da ka jing sosi hakaba shispa san posnem ka snong lum ka kala dap hanrei kempat yo ya ka surok ka babha hadu kini kisngi nakapor syakapor na wei snem ngiyo ikinong mikmat ba per hoi lese kila tre malumala henry hadu menta kimpat la ban yo ya surok babha namar ngitip hi ba ka surok kali ubudlum jong kayo ka kot ude ubudlum uba banyarap ya ki paiba nong snong habadon khamtam lengi hagi nong kendong kidon kinong rap ki ba penkit ya ki mar ki mata jong ki sok ki pai jong ki selayo lahat te henry lada ka surok kalong hakane karukom kanong sisa ka ba kta ya ka snong kathau te nakaliang jongi kaseng ngisngo ban kentu khamtam ya ki nong mikmat jong kane kathan jong ka umsning konstitusi ba phinya sim mardor ba phinya le ka badon kam kanang ba upai ba unamat jinge kumbangi tip kumbang laong mane ba kane ka snong alum ka kala de kadai ka snong ka bala rim ha hapo kane ka umsning konstitusi ka bala don palat ka sispa san posnem te henry ha bangi pek pat ya kane ka surok i kumba kane ka snong kadang don tang kumba ar laisnem mat kalong ru ka ige ka basmu phala la ban ong ba balai umla ban sna la ne balai umla ban panyo ya surok babha balai la ban sna ya ka passenger seat mentah ndai balai pat umla ban snano ya kane ka surok kumta ngi don kam chua ya ka surok ngi sadon kam ya kita ki barokhoi te kumta na kaliang kaseng ngi ai ya ka kti kamon ka kti kadiang syakine ki santli ki snong balada ki don kam hakano kono ko por ngi la long ki ba ready ngin mi syakmat ya ka jing penlai por ki jong pi baru na ka seng HN HYC ya ka jing simkhia ka jong pi wan balon yurip ya kane ka surok ka kane ka snong ka jongi kani kalong kawin ka snong ka bala rim tam hapo kam sning konsensi adap hadu cispa san posnem te ka surok kalong kumne te ngilong ki basadin habaro kiliang namar ka surok kamlong ka ba biang na ka banta bankit ki marbam ki tiar ki bangi lek man di sekinong po mat kun ter te na kaliang jongi kum ka snong ni kentu sya ka office PUD bat MLA banya pen kloilem na kabenta kani surok ka jongi namar da slap kalong ka ba yangi ban kiu sen snong nya ban subu gi kali hang te po snong sang di te ngakan turu ya ki sang bhalang ban ya trelem ban ngi snong
Kadang ban wan ra ya ke jing job na kam ta ke shnong ke jong hi.